Paralok, une u 2025 mynta don tang khyndai sngi, hadien khyndai sngi paralok une u 2025 u la kut, la poi 2026. To u snem thymme la poi, u snem barim ruh la leit. Tang ba awei don ha jabieng jong phi ban shna video ban kmai pisa online, tang ba haduh mynta ruh phi pat sdang re, phi lehraiñ, phi pait ïa ki briew ba lorni, ne phi pait ïa ki briew ba ong phi kumta baita phim trei re. Te ngan ai example phi paralok, katne sngi ha pyrthei paralok ino ino briew ba la don ïong phew lak, ïong phew hajar ne ïong phew million subscriber paralok, ki ruh ki nang sdang, ki sdang kum phi. Nga mut ban ong ïa phi paralok, pait. Ino ino briew ba sdang ruh first time kumta i don i briew ba lorni, tang ba mynta paralok ki la ïoh ïong phew lak, ïong phew hajar subscriber baita. Mynta ita i briew ba lorni ruh ki la wan bad ki pan selfie, ki pan ban promote ïa content jong ki. Baita ani example balei nga ai phi paralok. Lada kum ita i thought ne lada kum ita i jingsngew phi don ha jabieng jong phi, tang ba phi la pyrkhat da ita sdang noh une u 2026. Lada phi don interest te phi sdang, lada phim don interest lai sdang re, namar khlem don interest lada phi trei kum ine i platform ym ïoh jingmyntoi re mo. Te mynta lada phi don interest, phi don kam ban leh ïa u peit. U snem 2026 shna channel thymmai. Lada phi la dep shna channel thymmai, te shuwa ban shna channel thymmai mynta la nang don shaphrang khyndai sngi nong paralok. Te phi research pang YouTube, kumno ban kmai, katno subscriber ngi donkam, katno watch time ngi donkam. Lada phi la dep ita pait kumno ban shna thumbnail, kaei kata thumbnail, kumno ngi lah ban shna thumbnail. So video phi donkam ban tip kumno ban edit ïa video. Lada phi la dep tip ita re kaei kata title, kaei kata description, kaei kata keyword. Ita i baroh phi donkam ban tip. Lada phi la dep tip ita, to snem 2026 bnai nyngkong shi tarik sdang noh ban shna video. Lada phi kwah ïa video dei tang YouTube briew ba kwah, lada phim kwah da pynlong ha phi skip ne phi lah ban unsubscribe ïa channel jong nga ruh, phi lah ban peit iwei iwei video ruh. Lada phim don interest re ban kmai pisa online. Lada phi don interest te ha YouTube ruh nga la pynsngewthuh ïa phi, awei hi platform ba phi lah ban kmai pisa free, ym donkam phi re ban kmai, invest ïa ka pisa jong phi tang shi tyngka ruh. First time phi shna video kumne, ym donkam mic, ym donkam light, ym donkam ei ei, lada phi sdang. Lada phi sdang sdang te phin improve la jong, te phin peit ïa ka video quality jong phi kumno ka long. Thaw thaw jong nga ruh kam best, te nga ngam focus bha re ka namar bun ki briew ki kwah ïa u, ki kwah ïa content ba best, ba ita ngam focus bha re ita ban invest pisa shibun ban thied ita. Te namar mynta nga nang don shabar, ngam don da ha ïing jong nga. Lada nga don to hoi ngan try ban invest shibun ban shna set up ïa ka room jong nga ruh ban shna video. Tang ba mynta at present ngam focus re ita. Mo, mynta lada phi la dep tip ita, to snem 2026 u bnai nyngkong shi tarik sdang noh ban upload daily. Ai lai bnai. Hapoh lai bnai phi upload video daily. Lada phim lah ban upload daily, phi upload ar sngi wei video ne lai sngi wei video ruh phi lah tang ban upload daily. So wei shuwa ban upload, lai upload ïa content jong kiwei. Lada phi kwah ban react ha ki content jong kiwei, hooid phi lah ban react, tang ba lai copy re content jong ki te upload ha channel jong phi. Lai leh re ei mistake ruh phi shu focus. Ani dei channel jong nga, te ha channel jong nga don tang bor jong nga hi ban poi ka video jong nga, ym dei ruh jong kiwei. Kumta pyrkhat te shna video daily, upload video daily. Tang ba shuwa ban shna video ruh pyrkhat shuwa shaphang ei video ba phi sngewtynnat ban shna. Ai paralok, ym dei re video mut dei tang kumne ba nga pynsngewthuh ïa phi kumno ban kmai pisa online. Phi lah ban shna video shaphang ei ei ruh, phi lah ban pyntip ïa ki briew kumno ban ktheh kai football, phi lah ban pyntip ïa ki iwei iwei i interest ba phi don, phi lah ban pynsngewthuh, phi lah ban pynsngewthuh kumno ban shit ja shit jor, kumno ban cooking ha ïing jong phi, shaphang kata ruh phi lah ban sngewthuh, phi lah ban pynsngewthuh ei ei ruh. Ym dei re tang ine ba nga pynsngewthuh ïa phi. Ei phi sngewsuk ban pynsngewthuh ïa kiwei, ine tai content phi donkam ban wanrah. Hooid, ine tai content ki briew kin peit beit ïa ki video. Ne lada phi kwah inspiration phi lah ban peit i poh Meghalaya, ino ino briew ba shna video ba la don 50,000, 60,000, 1 lakh subscriber. Phi lah ban follow ïa ki, phi lah ban peit kaei kaei kumno ki shna video, phi lah ban peit daily katno tylli video ki thap, lada ki thap video ruh kumno ki buh title, kumno ki shna thumbnail, kumno ki buh ïa description, shu peit ïa. Te lada phi ïoh idea kata, kumta ïa idea phi lah ban follow, tang ba video content donkam jong phi. Te ngan request phi paralok sdang noh, te ngin sa ïashem 2027, te ngan sa shna ïa video, te ngan sa peit ha 2027 katno ngut i briew ba comment ha video jong nga, te katno ngut i briew ba la kamai pisa, katno ngut i briew la ïoh ïa phew hajar subscriber. Kata sngi ngan sa tip lada phi comment ha kane video jong nga mynta. Te paralok ngin sa ïashem next year. Te ngan upload video ba ïa phi kumne daily ban pynsngew ïa phi shaphang i kam kamai pisa online ne shaphang YouTube, Instagram, Facebook ruh mo. Paralok, tang ita mynta shi paralok. Khublei shibun.